CCTV Hatu pidon am katong manlong kita kinong shed hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Tnat Forest kelas Sdang Pynpra ya ke Ïing kabaran Polo Hills hadin baki borsnong kila dawa nak ni Tnat. Baka di Pynpra no namar baka ni ke Ïing ke kelapan ban kum ke ketem joki kam snio. Kamen shwa ke seng samla ke julik kendra nak kapor syakapor namar baki riushum kabu ke jupelong kum ke ketem di drugs. Bar kila Pynpra ya ke jing sengau diau bawat la dawa badi Pynpra no hendri amshim na le AA. Bat deitat hagini kendiat sengi. Balalit lam ya ka met yap jong wei urang ba na kani ka jaka baka borsnong kala shim da karai ka bating balada ka Tnat Forest kan Pynpra kan kurup ya kani ka jaka bat kan Pynpra hino bat menta ka jing Pynpra na ka Tnat Forest kala Sdang. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala itho da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan ha ka office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ki district ki badan ha megalaya lat no tang ha is khasihers pila ban let bed ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakrishnan daga Food Safety and Standards Authority of India.